Nga ai khublei advance Christmas ba suk, Christmas ba kmen ïa phi baroh ki paralok rawan bad kumjuh ruh ïa ki paralok kiba ju smat ban thied ki tiket lucky draw na kawei ka por sha kawei pat. Ha kaba sa tang khyndiat taïew ngin sa ïakynduh ïa ka Christmas, te khublei Christmas ba suk, Christmas ba kmen ïa phi baroh. Bad mynta paralok nga pdiang sngewbha ruh ïa phi iwei pa iwei baroh sha kane ka channel Nalari Entertainment. Bad paralok mynta nga wanrah biang sha phi ïa kane ka notice khwai kaba thymmai, te mynta paralok to ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai kaba nga wanrah sha phi mynta. Ka jingkhwai khabam ha kaba yn pynïaid da i Bah Deng S Kharkliang bad i Bah B R Ryntathiang, i Bah C Marbaniang lem bad ki paralok ki jong ki. Ka jaka kan dei hangtei hapoh Jingkieng Swer kaba don harud jong ka surok National Highway Mairang sha Kynshi kaba hap hapoh jong ka East West Khasi Hills District. Bad yn pynkhwai tang kawei ka pung heh. Bad ka tarik kan dei ka 13 tarik bnai ba 12, 2025. Bad ka por kan sdang ha ka por 9:30 mynstep bad yn pynkut bad ha ka por 3:30 janmiet. Bad ka don sha ka tiket ka long tang 400 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad mynta paralok to ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai khabam hangne hapoh Jingkieng Swer. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh un ïoh 50,000 tyngka. Na ka prize number kaba ar un ïoh 20,000 tyngka. Na ka prize number kaba lai un ïoh 10,000. Na ka prize number kaba saw 10,000. Bad na ka prize number kaba san ka long 10,000 tyngka. Bad shuwa ba ngin poi sha ki consolation prize paralok ngin ïa peit shuwa ïa kine ki mat kiba donkam. Nalor ki dohkha ba la don lypa yn theh thymmai biang sa 6 kwintal ha ka 4 tarik bnai ba 12, 2025 ha ka por mynstep. Bad ym shah ban bsa jingbam lypa katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad ym shah ruh ban khwai katba ym pat dei ka por ban khwai. Yn shah ban buh jaka da ki dieng lane da ki siej ha ka por 1 baje janmiet ha ka 12 tarik bnai ba 12, 2025. Bad mynta paralok rawan to ngin ïa leit noh sha ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka number kaba 30. Bad haduh ka number kaba nyngkong, ka number kaba ar, kaba lai, kaba saw ter ter haduh ka number kaba 30 ka long beit 1000, 1000 kawei kawei ka consolation prize haduh ka number kaba 30. Bad ki rawan ki dei ban kohnguh ïa ki nongpynïaid. Bad ki kyndon kin long kumba ju long ha kiwei kiwei ki jaka khwai. Bad ym shah ban wan die jingdie ïa kiba nabar shnong, lait noh tang ïa ki nongdie wieh bad ïa ki nongdie khñiang la shah ha katei ka sngi. Bad ki kali ki dei ban ïeng beit ha ki parking ba la buh. Bad lada phim shai ïa kane ka notice paralok, sngewbha sa phone ha kine ki number phone ba la ai harum. Khnang ba phin dup ban shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem shai. Te sngewbha paralok sa phone ha kine ki number phone lada phim shai. Bad sngewbha paralok sa share lem ïa kane ka notice sha ki paralok ki jong phi, khnang ba ki paralok ki jong phi ruh kin dup tip lem ïa kane ka notice khwai. Bad lada phi sngewtynnat ïa kane ka channel, sngewbha paralok sa subscribe lem ïa kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba nga sa pynmih kiba dang don shadien. Khublei shibun paralok.